phi baroh. Te ka kyrteng jong nga dei Urmila Kharmalki, nga dei ruh i nong ai ktien jong kane ka film Wat Daw. Te mynta ka sngi nga don bad i Larry Kynti Lyngdoh. Kaba mut ba ïa ka film Wat Daw yn pyni noh ha ka 27 tarik mynta u bnai 2026, kata hapoh Bijou Cinema Shillong, kaba don ha Khyndailad. Ka don ruh hynriew tylli ki show, kata ka por 11 baje mynstep, 1 baje, 3 baje, 5 baje, 7 baje bad 9 baje janmiet. Ka film Wat Daw kan ai khusnam kyrpang ïa kito kiba kloi ban wan ïeng lain ha katei ka 27 tarik, kata ka dei ka show kaba 11 baje hapoh Bijou Cinema Shillong. Bad ïa ka jingkhang jong ka Bijou yn plie ha ka por 10 baje mynstep, kata shuwa ïa ka show kaba 11 baje. Ngi ai khublei ruh sha phi ki paidbah kiba la kyrshan ïa ka music video Jingpyrkhat kaba la pyllait ha ka 7 tarik mynta u bnai. Te ka view ka la poi haduh 3,50,000 ha kine ki shi taïew tam. Ngi kyrmen ba ki paidbah kin ai biang ïa ka jingkyrshan sa shisien ha kane ka jingrwai music video Wat Kren Kai, kaba la rwai da i Armand Dsiar bad i Bapyntngen Kurbah, bad ba la act da i Pyllait Mistri Lipon bad i Rimika Dkhar, bad ba la ring dur hapoh Saksau bad kumjuh ruh ha Mupun. Ngi pyntip ruh sha phi uba wan banyngkong na kiba comment u dei u MSK Channel, bad iba wan banyngkong ha kaba ïashad reel i dei i Miss Tilda Kshiar napoh Shang Bangla. Ngi wan ban pyntip sha phi ba ïa ka trailer jong ka film Wat Daw yn pyllait ha ka por 5 baje ha ka channel jong Shuwa CM Lieh Production. Ka film Wat Daw kan sa leit pan jingkyrshan ruh na ki paidbah ha ka 25 tarik mynta u bnai 2026 ha Ïewduh, bad yn sam ruh ïa ki free tickets ha katei ka sngi. Te kumta paidbah, kumba ngi la pyntip sha phi mynta ka sngi, ba kino kino kiba ïoh ïa ka free ticket jong ka film Wat Daw ki lah ban jied ha kano kano ka por, kata ka dei ha ka 27 tarik. Tang ha ka 27 tarik ngin ai ban pyni free ïa kito kiba ïoh free ticket. Bad phi lah ban jied kano kano ka show. Bad ha katei 27 tarik nga kyrmen ba phin ïa wan, bad kumjuh ruh nga ruh ngan sa don lang hangtei hi. Te nga ruh kumta hi, nga ngeit skhem ba phi la sngap ha ïa ka jingpynbna jong ngi. Te ngin sa ïakynduh ha katei ka 27 tarik mynta u bnai 2026. Te ngin sa ïadon lang ha katei ka sngi, tang kata, khublei shibun.